Shubor nakaslem jong udongsan hima. Nakabantay ki John Pong Juti Tiaring bat ki Wade ki Jingdon Kam Hakador kababit ha Wan Chikayo India kabadon ha Maulai Nongkwar Kajing George uslap hakini ki South Ngilinter kalawan ra ya kajingja kabasonsi hakaba arngot ki the yale kai cricket kajila kila do ya kajing em nakadaw kajingtwa ka kindo haki yeng sa jongki haka step jongka arpo santerek unailor yakini latip kum kar Razia Ahmed arpo arsnem but ka Firoza Khan arpo laisnem kibasa hadobi kat lower lumparing Shillong yaka lead Razia Ahmed lakha haka arpo southrik urisau josnem shiajar khandai spa khandai pinyo haka bakala mikmat yaka MCA hakikat to kat ni limpong yale kai josnem arhajar khat khandai arhajar arpo kibakin thop yaka senior women ODI tournament ha Pondicherry ka women under 23 ODI tournament ha Bhubaneswar, but ka women under 23 T20 tournament ha Bangalore. Kiwei pat ki limpong yele kai jongka ayom arhajar khat pra arhajar khat khandai ki kan thop ya ka senior women ODI tournament ha Odisha, senior women T20 tournament ha Mumbai, women under 23 ODI tournament ha Odisha, but ka women under 23 T20 tournament ha Bhubaneswar. Haba pai shikalit Firoza Khan, balakha haka khatsauterik unai tung shiajar khandai spa khandai punyo, kalami khmat yaka Shillong Cricket Association haki inter-district tournament jongosnem arhajar khatar. Kaladon ru hapo kathup balapan ablupa standby jongka kinhuan yelekai under 23 ka jilla nakabenta ka ayom yelekai arhajar khat khandai arhajar arpo. Nakaliang jongka Meghalaya Cricket Association ni ipawi ka jing snosi ka jongi kaba ulo dum yo ban ka yengi ka jing dono ki jong ki arngot kita ki taken sai ki jongi kaba Razia Ahmed badi Firoza Khan ki balong kita ki player ki jongi ki balaya lakai naka state ki balaya mikmat haka under 23 but i Razia ila Cairo haka senior category haka ni ka ayom ka badang sudap jong ka BCCI kini ki longru kita ki thei ki balai lakai nado mencoba padang sedang ya kani ka women's cricket haka jela ka jongi ki longru ki bami khmat yang taka first women's team jong ka state but katu ka ni snam ni do no ya ka tournament nomor ka BCCI ka kampan long Andrei haba kini Arsenal bakal sedang biang kini ki tournament kini ki thei ki one chakman buat kilong kita kipa yalam lenti ye ki weiru ye ki kenthei haka jela ka jongi but kipa smart bha ban practice buat iwe na ki ru ti Razia raju yarap yengi haka academy ru ilong iba tibet bha ban ilakai i Razia i Firoza hakane ka kenti iklam yo ban mi khmat naka jela namar ba ese duna ka practice namar ba iwan phai yang se cricket hadien ka to kanis snam endai lapni pat ye kata ka man ka jung i ba how news na mentale yong ngani laka naka state ngan penbet penbiang yela de ka fitness ka jonga ban yo i kata ru bat ki pun ki basaki yong ba kini arngot kiju ya smart bah banyalet mare step nani banyelakai ban pintibit yelade ya kani ka ayam ke banwan Henry jaring khat ke jingja hangto kayeng ke jongki ka ba asim no ekini ki mensiem ke jongki ya i Razia ayo ban let on tap ka niam muslim ate ka lom jongki Henry ya ka met ke jong i Firoza ban hadu mentaru kimpat yo kini beroar ki dangdai hi hapo ka apulai snem i Razia nomor ba kajing bet jongi ila pharu i banila kai haka senior category championship snem handai kini ro kilong ki bami khmat namata ka SCA ka Shillong Cricket Association haki inter district but ki inter club cricket ki bangi jupanlong te ki chu ila kai ro na ki clubs ki ba pair haki tournaments wa panlong men haka ne ha tura ru
but ki ilakai ru hakini ki tournaments ke wajib penlong da ka West Khasi Hills ki pen ilakai ha Nongstein bat hamairang mat ki jule keleng ha ke jaka ki dan gini ki tournament je kenthai ki je ilakai ti kini ki ilakai la kapto ka nisnem la ki nong mi khmat na ki club la ni na ka district enrai hakini ki khndiat snam hi ki dei tang kini ki arsnam hi baki yo mi khmat na ka jela ka jongi te nakaliang jong ka Apex Council jong ka Meghalaya Cricket Association ni la pedlong ni ka ni ka virtual meeting but baro ki dukhat hangto ni don ki dukhat ru ki ba na West Bengal kila peni ye ka jing sawlem ka jongki namanta ka yeng ka sem ka jongki badyengi ka association hi baro te nglayo ru ki condolence messages ki bana BCCI kila pha engi lengba to secretary or president jongka BCCI but ki cricket operations nglayo ru ki khubor sawlem na ki para jela ki jongi shene north east na baro hi ki states ki la pha e ki condolences ki jongki but niru mena ka sing la yo ban kendo ki bahayeng hasem ki jongki ki ba don hi hangto hajan yeng ki jongki ki balat na ni ka jingja te nging la yakran bat ki te nakaliang ki jongi ru ngila ong ki ba haki ki si banang wan nginang yo ban ya kendo baka long yeng ka jongki but ngina ka association ki players pat ki parlok ki jong kini armut te ngila yakut jumot hi bangin yo ban no senyang ja ka jing don kam ki jong ki kum ki yang kesem te hakum kini ki poru ni snow ban ai kublei ya baro hi ki ba yo ban tray met ban min sem menta kini ka long yeng yo I kumno kita ki disaster management baki ya tray pat miet bat step ban yo ban sei te ka met ki jongki bat mentar ngitip makinang lek wad ye ka met ki jongki chate sha umyam bat ni ai kublero ya ki bor ki badai ban pet hanto kishnong MLA MDC baki wiki ki nong mi khmat lani ki la balong ki paraniam ki jongki ro ki balayami ban yaram henry hakani kapor ni kenturu ya baro ban ya wan ban ya no senyang tingi khmi lenti ru namar baka lese ka jinglut kan long ka bon bha ka ba kin yo ban tei byang ye to ka yeng ka jongki namar ba ki yo ban sa be ta hang to ye ka jing kenturu ye jong ka jongi ka long ya ki bor jong ka sarkar ru be kin yo ban yarap ye ki namar ki long hi ki balong kodor ye ka jala ka jongi hi baro ka wai te nakaliang ka jongi ru ngila tho saka BCCI te nginang up ya ka kubor ka jongki ru tele se nak kaliang jong ka BCCI ru kala bandan kono ka jing no senyang joki